15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Haga jingja ga bapen kendet bapen mi jingli halo ga jingsinga nya shalong ki runar bamla ban itu ki laprong ya ka Hanuman temple haga than kari khana haga por step senya jo ga sni sa jan beladap battu ikiblei ki jingdang rupa bat pisa hadin bigla thangshwa ya ki kor CCTV kamera kani ki jing prong tu galaja preng ka por shibaje lani shibaje steng man step hapo upor usam jo ga lomding jiri police station balam bagi ni runar ki lapen prai ki jingkhang na banta ban rong shapo ka te ka temple hadin kata ki lapen julari ka banta jo ka temple barano ya bon ki tiar koridor kentup ki durblai jong Krishna radha Hanuman ki jingdang rupa bagi tiar jing penyanyam kum ki pliang syarak bagi huum latoro iko pisak bodon apo ka donation box jo ka temple handai ka durblai ka bahe apo ka ceka bala penyang omsyam lakta setia ki pulet ki laong ba ampal la ban tep eka dor jo ki tiar ki bala syatu handai ka jingta oket ka dangai syakman ban lab eki bedang kti hakadi ka kam kani ka jingja ka lapenlong i nongsong syong ba ki runget ban snowsi bat benyau kamtam namar ka krikhana kadai ka waini ki ceka bodong kam ji da ba haslong ki paj ba mantai glas dang ban bu jingkeli halo jing trekam jiki bor para min miet bar ki lat jing yada hakate ka thain इसे लगा के रखा है पूरा तोड़ दिया इसको फोटो खींच लीजिए ऐसा फोटो खींचे टूटा फूटा का काम भी हमारा हस्बैंड भी प्रेस में थे ना धीरे धीरे ही होता था Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we kajing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya